kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka tanat jong ka Kmie is Kasi Hills District. Henda ka sngi ka Jingpang beklat patai kubor Khunlung Press Club. Kibakan top yu Dr. Reynets Khunlung da Moplang pediatrician. Dr. S. Khongla additional DMHO but Dr. Liza Karmuti. MCH kila Kyntu ki Kmie ki kpa ban Misha Khamat ban ai ka Tika. Kiban Ïada na ki khat arjat ki Jingpang jang ki Khunlung bat ki Kmie ki kpa kemde bandan ka Jingting ne atatien ban wan ra ki Khunlung. Nama rada ki pedang ban ai ki ki Tika kan ai ki Jingda Shibun na ki te ki Jingpang. Bun ki long Kmie la di ki long kpa ki atatien ban wan shi ki jaka ba ai in Jait. La ki day ha ki centers, ki health centers, ki sub centers. Ne ki day ha po ki VHND sessions, ni ka no session site. Ha ki shnong ki thau ki atatien ban wan. Makani ka jing atatien kala bu jing e shibun nakaliang jang ka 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 kya ba ka ni ka kenti. Tentang mai Teligi district ha po Megalia ki ba hab ban le ya ka ni ka intensified mission in Hanush. Ha ka ba ni bun kita ki dropouts, ni bun kita ki hesitancy, but ni donru ki refusal. Ha kini ki jaka ka pelong ba sarkar India kala ii leng ba ki performance ki jongi, leng ba ki achievement ki jongi, ba ngimpot siya kata ka thong. Nakata ka daw pengat biang ni bingi haban le ikani. No child should be left without vaccination. Dan iway Khunlung ru ibadai bangin banem yo ia ka routine immunization. Kajingwan ka jongi hang ni ka long bagi kwa man Kyntu kini pa ni ki dong sumar jogi kuan ki ti haptam ki badang kha hado arsnam. Bakin wan ban pendap ban ai day por ya kini ki inject ki banyadan ki khat arjat ki Jingpang ki dah ni doktor ya ini insa kham batai bnia ikini ki Jingpang ki pang dan dawai hendrai day tang da ka inject ka bala banyada ti gidon ladap sya ka round ka beningkong kata ka day ha ka hindu tarik urun phang ti menta bre na du hindu tarik urber hadu khat sau tarik ka day ka round ka baal bat na du sau tarik uya yong ka day ka round ka balai bagi Kmie lenti ba menta ni dang dap kata bagi ka fully immunized coverage ka full immunized coverage kamut ka jing yo jigi Khunlung hadu kata ka inject measles rubella JE ba ka PCV iba hapo khat ars berai lagi hapo shisnam hapo kan ka East Kasi Hills ka coverage ni ka long tang 100%. Ni dan kam la kumno ba yo jing ada dok ki kena baru Handai ko persen ni hab an kot syaka thong. Na ta ka daw kali ka press conference le si la ban batai syai ki nong snap ya ka jing dan kam ban pendap ya ki Tika kadang ban yo ka jing Ïada ban yo ya ka jing kot jing khia ban banem yo ka jing im la dang pet ki di snam ki balale ya ka poliomyelitis ka jing pang pa yo kata ka jing lalong tu bai yak siliang mo kat ko ki kena the last case bagi yo hapo India ka de ha Howrah district au January 8,000 hadway kata di ka last case kata kena apa tangga rupshana katun ka di ka last polio case hapo India banilai I baling ba ka di ka polio vaccine ka bangi syek penbanru ling ba ka tu ka IPPI intensified polio pulse polio immunization baling ba kejing ai polio vaccine ala ban rat ding khong ya ka poliomyelitis na po India Henry hindi ni dang hap ai ka di inject namar badang don ki di ki ri ki ba hap ya ka ri India ki badang don case kum po Pakistan pada Afghanistan dari pipet ki kot kubor pinyi I ba po Afrika menhakan di kadang ka we ka reported case of polio ha ka ba ka de ka case ka bala import na po ki ri ki badan ki polio case na kata kata de ka khana jing jot ba ling ba ki immunization la ban rat ding khong ya ka polio de ka don ru sa ka de ka tetanus ru kala de ha ta ki elimination phase habo ong rat ding khong means zero case habo ong elimination ka buat kala jan poi sya ka eradication ka buat dang don ki case hendrai ndai shu ki case bejelai la ban dei iwei ha po ka silak lani iwei ha po skula dia kan ni ka tetanus ru ling ba ka jing ai ka tetanus toxoid
vaccine lala ban pendu Jait Ika but undan reported case show kini ki khana jing job ha ka ba ki kini ki pa ki ban su thu ba ha bangi ai ki Tika Ïada kamut bangi ai ki khun ya ka jing Ïada ka pura ba ki Jingpang ki stom ha kini ki jaka jong ka East Khasi Hills Idan si pun bahagi jaga wat hang ni hakap seru. Haba ki beriu ki laga kentat. Man I inject ki kun ki jongki. But haba ni lihat yang kali ka first round. Nilap bagi ni ki jaga ki ba hap hapok kali asi hapok pemlum PHC. Ba ki ba 1 kilong tang hapok 4% nak ai ba plan. But nyupo hadu 4%. Ki ai ki daw ba pair. Dan kita orang bagi kipang dan pada kita hantala nak ke yeng dan kita balik pet nak nasional nama siap tiang ban ai ke injek na kata-kata orang kecing wan jenis ni ban ai jing persyai ban nyim ai kanu kaban pen crow dan ni kaban pen Khunlung Henry kecing dan kami kedai ban ai kata kecing Ïada Bahadian habut ru ban la ke ko balong another example hi ka smallpox ni ki bala he rasan no ki bala kham rangba ni dan ru Tika po ki ti jongi but ha tu ka po le sing la ban ong bam pak dan media mo dan kita ki fake news bala la ban rat ding kong ya smallpox baru ki nong kendong ni ki bla temen ki dan ya ka tu Tika ban Ïada na ka Jingpang smallpox Tika turu ka day ka success story but ni kwa apakan ni ka juk ka story ladang ya trailang dun la ban rat ding kong sibul di Jingpang ni nakapor hapok ke district ni Kyntu ya kilong Kmie bakin wan bat pendet ya Tika ya ki Khunlung kumju iru ya kilong Kmie ki ba armet bakin pendet ya Tika joki hakapor ke badai lelabon sil because kadang kini ka khalam covid ngila dulu ya kijing kita kijing shania joki beri la dulu ke bekitim ba banwan chakmat bagi mudur bagi ai kata COVID vaccination ki Khunlung Henry kampat don kan kata ke kabangi penmi ke ka vaksin ka pertama ke tangka pneumococcal ki Khunlung dan nata kada ting ki don kata jing sngo ting jing sngo bam shai ba kadi ka inject mudur ba kadi ka injection COVID dan dalada day ba ka boy kata ka injection COVID ki Khunlung ni sa pentip nama ka sarkar do manta kadam ai tang hado khatsar senam sejram ni kwa ba kilong Kmie ba kidungdan kata ka jing sngo pair ka jing sngo kadi ka routine immunization ka balaju ai na do menshwa kiru kilajuan ai man kapor Tepor baki ai kini inject ngisi ong lada ai ko bi kapenta si don ke jing shit. Dalada don jing shit ni la ong ai kendi na da paracetamol. Tendre kimbi ban smo bagata batang bayo jing shit Khunlung kit no. Bun sini kilawan ai ka paning kong kapenta da ade ka ba a ka bala de ki man shu na marba yo ko shit Khunlung. Tikani kali kecik shit joki berkiyo kali tang si sini asmi daladi ko to kada wai ka Malaysia. Yang kedua sejauh nak mentai ki nomor kini ki Khunlung ki badang kha hadu arsenal ki de lawai jongi lada kimyo kata ka Tika bapura ganja ayu ki ni so takadang kwa ban kerpa ki me ki pa banwan chakhamat ban ai ket injection nomor ki Khunlung ki don kata ka hot bakin yo ban Ïada ya ladi Halal kini Jingpang ru kini Jingpang bat yade bat kini Tika ru in sabatai bhai doktor yang ni ibadi pediatrician juga gadis das hospital. Program bat kini Jingpang ke ba ka Ïada mo. Tidak ka asli Jingpang ke ba dei kidau jongka jingyap jing Khunlung. Ta kide ka TB, ka meningitis, ka pneumonia, ka diphtheria, ka jehok sol dan ka whooping cough. Ka Japanese encephalitis, ka tetanus, ka polio, yang persit Jingpang hiar ke Jingpang stem. Ya kini artli ki Jingpang ki khot ki VPD dapat hari kemudian ki vaccine preventable diseases. Dak dau ni Tika ni la ban ai jing Ïada kini Khunlung bakini yo atani ka Jingpang. Lada ki yo ru intensity ka dunano. Te kini ki kumbaong imam ne larangi ai ni Tika dan immunization vaccines kila kidon ki Khunlung ki bala bandan di shit
Bagi mi pa Kmie penting ba oh ngalayo jing shit nak tada mamli asyuk Tika ba no bagi ni gum ba ong iman ni la ban ai de paracetamol syrup ba kani ka jing shit kalau normal kalau the reaction jong ka individual body kidon khulung ba yo kidon khulung ba myo ke lada ki yo ro kani Jingpang kamlong kong kini ki bagi Jingpang ba ka ne slim na po singa asi ka jing shit ka hiar no ke ba ti khulung ilong immunize I develop ka immunity okay te dan kita hi pa ông ki pa terpat iki bakin wan dalam khulung bakin yo vaccination